Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Meghalaya Cricket Association kalano senyang deki jankup slap neki raincoat bat ki gloves sheki nong tray jong ka Shillong Municipal Board, Jowain Municipal Board bat Nongpo Municipal and Team Committee. Yakini ki jo ki jingno senyang kin penpoi ru sheki wai pat ki tenat jong ka municipal lengba ki association ki badan haki district bapher. U secretary jong ke MCA uba Gideon L Kharkongor uloong bakani ke jingno senyang jong ki kalong shibenta ne ki program jong ke BCCI kabalaptha ye association bapher bakinya sno ktilang hagani ka thma ye khon persha je ka khlam jingpang COVID-19 kani ka wai kalat pat kalong bang yoi ki municipal la kalong hamne Shillong ye Hajwai ye Shagaru Hills ini kumno baki kit kata kalingkor ko bakia bat baro ini tip ye kata bat ngajeng iba kain ru angiyo ban ai ka jing kublai ye ki municipal namar kit ya ka shot kamtam daga daily ya ka balai ban on tap yano gini ki bapang ni COVID-19 na kaliang jog association ru bahkan chemi kani ko khubor nangi bangi ai ka jing thapti bat di badan hang ngin thapti ya ka municipal baka chemi kita ka senjam bale kata ini song ba ini baret kita raincoat bat di club ya ki nong tray ke jong ka municipal bakan long ka jing yarap ya ki baka jing kerko ya ki jadi lingba ke je tray lang jing ni bangin ilo iwi ini pek keliang iwi kamtang hawan komunika club dari disaster atau hari ini. Di untuk isu ini bankan ke suatu jingkit waktu yang Meghalaya Cricket Association tanang kiu